Kasngi utrai la ya ke balai pauar. Kaktin ublay hagane kasngi, kakot kawerengi banlong gi bahusyari ya kajing arsap, berkajing kapnap ki balong persya ya kajing hikai, berkajing jong ublay. Kahikai ru yangi banlen lade, berban ID lot ya ke bangidon na kabenta ki way, berkumju na kabenta ke buram jong ublay. Tungin ya puson lang lagi ki mat harum, ki ban yarap yangi ban ngam jeliu haka hukum jong ublay. Kamat puson ke banakong. Ngidai ban husyari ya ke jinglong arsap. Ke gospel ke peni hangi ya ke start an ke balasya tek ke jeri. Haki ke bapau syabar berkejing khwan ban yok buram. Kelasya tek merau haki ni ke jing thala. Berkejing sengau sengan jongki kasyong katba ke dang yok jeng yerok na ke sentur jong kitu ke badan hajan jongki. Kela jerong ki khmut ki khmat haka jing syak thap ti haki breu. Henry hau blay. Namar ka jing le riu blay jongki kalong tang ban pen irong. Kani klap pen thali ya ke mensim jongki. Bar klap pen kwa ya ki ban le ya ki bapau syabar. Kumta ha ka jing lalot jong ka jing kwa buram kela kelalong ki breu arsap. Ki babam du ya ki riu kan thai bar ki baluti ya ki yeng ki sem jongki. Kani ka peni baka niam na ka benta jongki kadai tang na jerong ka baklem ngam hagi donut jongki. Ki pej ya ka niam tang ban bat le ya ki an ki kanun jongki. Dei ka hang ni ken bangi dei ban husiar hanrai tengin hap haga ju ka apon. Ka jingdon jongi haga balang kala ban long tang ban pendep ya ki ki badai ban le bar ki bom dei ban le. Ngidei ban kan mau baka jing pla jongi ya ka jinget kaya tawer hau kris. Ubalawan longdo haga sing oit baraka bakat du ulayap that rong halor ka ding phana. Da kumno ken ngila ban ok menta baka jinget jongi kamdei ban kutno tang haga jingduai barki riti le niam le rukom. Hanrei kade ban yai ringkat barki kam le isne yakiwe kabawan nadu kado nun. Kamat puson ka baar. Ki riu kan thei baduk barbasyam janjar ki shania hau blay. Ki arngut ki riu kan thai ki bangi yo sngaw haga tien ublay mentaga sngi kilong ki breu ki basbon mansem bar ki baai keloit mansem. Ka riu kan thai ki ban nasarafat kala ai ya ka jingbam ka bakhat du bar kala kloy ru ban yap hadin kata. Ka riu kan thai haga gospel pat kala no lut kat bad ka don ban im sia ublay. Ngiyo sngaw ba hadin kini ka jing ai keloit mansem jongki ublay ula kerku bat ai ke jingero yaki ke banakong ngila ban ong bakumnu ke baduk kala ban ai khambun ban yaki baruspa ke jubab jong jisu kalong ke basai ke dar bat babek baka jing ka khamkor ban yak ksiar uhi kairu yangi baka jing ai basisya ka dai ban wan nadu ka do nun ka jing ai sngubha ka wan na ka do nut da ka jing ka mansim sbun bat len lade kalong ke bakordor nalor ki baro kumta hang ni ngisyam baka jing he ne jingrit jong ka jing ai sngobha kamlong ka badan kam hanrai ka de ka jing thmu babha bar ka jing sbon ka bami na ka do nun ngi sakhiru bakini ki riu kan thai ke shania tali ha ka bor blay da ka baki kloy ban len lade na ka benta ki way kamat pusan ka balai ngi dei ban long ki basbon man sim ka jing hikai ka bangiyo na kini ki riu kan thai ka long ban ai sbon man sim da ka jing kemen ka bami na ka jing bar ka jing snglem kumta ka jing ais bun mensim ka wan na ka mensim basida ka deiru ka jing ais ngobha ka banadu ka donut ka bakloy ban len lade batru ban it lade na ka benta ka jing bha ki way haga gospel ngiyo ya ka jing ya pher hapdeng ka riu kan thai bar ki riu baruspa namar kam dai bakat nu ki no senyang baro ki ai na ka jing pahu kata kidan bon na kajing don kam jongki ngila ru ban ong baki no senyang ya ke ka ba kimla ban panon kam syu ne ka batam hoi kajing no senyang jongki kalong ga babun hanrei kim sem la du nong ai hanrei kariu kan thai kala it kat ka bakadon ya kajing im jongka kani ken kadai kajing ai basisya bat na kajing keloit mensim hang ni ken ngila ban ong baki ki barit kim long barabor ki bapodor ban ya ki bahe bakrau
bon se ni ngala sa pentame bar yalam bakla ha ka jing bon bar ka jing he kani ka penlong yang i ban klet ban om patiau ya ka jing ai barit baria hanrei kamlong pat kumta bar ujisu kumbang isyam ha ka kitab bu Samuel ka baong utrai umpet kumbapet ubreu upet tang ya kador ka basabar hanrei utrai upet ya ka donon ha ka jing em baman ka sngi jongiru ngiyo ibon ki baruspa ki ai na kabatam kadba ki baduk ki haban len lade banno senyang sa kabalang namar kata bon nangi ngilong ki baduk barkalong ka bakongsan ban sngotu ba omdon kanu ka jing ai sngob ha lakadai ka pisa ni ka por ni ki sap ki pong ki bom syongdor habangi ai sebun mensem sa ublay kay ka bakongsan yangi kadai ka jing i ya ublay kumbau jisu lapen i da ka bayah yap halor ka ding pana kumba kiriu kan thai ki don ka mensem bakeloit bar ka penlong ru yaki ban ideal yalade bat shania ha ka jing penia jong ublay te kumta ngiru ngidai ban long ki basbun mensem bar ki bakloi ban no senyang lem na ka benta ka jing nong kam jong ki wei tungin edwai bangin long ki breu ki basida mensem bat kumjo bangin sngotu ya ka jing kordor jong ka jing le ya ki kam isnei namar omdon uweiru ubaduk tasam hadu bo umla syu ban yarap ya ki wei ka jing yarap lada omdai ha kaliang ka tengka ka pisa kala bandai pat hakikam barit baria ki baten rong lem ya kitu ka bedan hapdeng ka jing pang jing sitom bat jing janja tungin persyang ru ban no senyang nadu ka donut kumba kitu ki reu kan thai ki bala ai keluit mensem klem dak mi lanti ya ki ki bakin yo khnang ba ngiru ngin yo ya ka jingger khu na ublay en yero ya Jesu Christ